Haka jingyak telun kapor ban poipat saka election nomi khmat saka yang dorbar thawan ka Khasi Hills Autonomous District Council House 6 Arjar Arsaban 1 uba Pynïaid sings EMU MDC ke National People's Party na Soringham constituency ubadeiru Chief Executive Member ulaong Shen kinon ar hado laingot ki MDC na kiwe ki party haka council ki ban Pynïasoh saka National People's Party. Kani kajing ai Ksai ubak Pynïaid sings im kala long halor kajing kali na Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ya ki jing pen krek NPP na ka benta ka election MDC ban 1 na ki arf kandait li ki constituency syaka yang dorbar ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ke NPP kadan khat arngon ki MDC haka yeng membenta jong ka Khasi Hills Autonomous District Council bat lam khmat ru ya ka Executive Committee haka jing kersan ka Congress ka badan san Ngut ki MDC. Kat bahak kaliang persyapat ke Shong United Democratic Party, kemudian Sipaungut ki MDC, lembat ki HSPDP, kemudian Uwe MDC, nang tau MDC Klemseng, baru MDC Syusi hak jingelam ubat Titas Tarwal Khan, kumunong yelam kaliang persya. Hakani ke election MDC ke banlong subuh naki arpundai seat harai ke NPP PE kumno kan rak kumba kat no seat ne kumno. Hajingele tingi kwa hiban yo bun, de but kumbalong mentangi don khal arngut ki MDC. But ngidang community sa kumba arlaingut na kiwi parti ki balak dep efenbek bakin wan Pynïasoh sa parti NPP the Shen kan saja kata but ngi iba ka jing Pynïasoh yang kini kiwi ki MDC ki ya ke kam ka bangi ngitre kum ka parti NPP but ringkat ka kenhun senrop ka bangi dan dalam parti Kongres te ngatrai ngi ya kata lada ngingim dei ba tre kam ne se manu hiban wan Pynïasoh te ngaso menong nakaliang jungi ngim da keren tan bun ya ka ktien ringi trade da ka kam but ka kam ka keren kam jam mane ktien.